Kublai pi baro. Kamaria ka kami jong Balei ni Theotokos. Kadai kawai nagi Southly ki dogma jong kabalang sipang kamaria tesati. Dogma kamut kajihikai babarok para bangit kidiban ngit klem kano kajingkeli. Nama kane kajihikai kadai kajing sisa kabal penpau dan kebor Balei. Hendrai nagi por kane kerteng kabalang ka ai kamaria tesati kabo kajingkeli sibon ba kibreu. Akumno kadeu kentai kabadai tang kabreu kalak belong ka kemiu Balei. Nang ta susu sipang kamaria om simna tho hangno ru ba kadai ka kemiu jong Balei. Hak Bible la khot ka kum ka kemiu Jisu. Baka Elizabeth bakoi ka khot ka kum ka kemiu trai ni Kyrios hak tin Greek. Nestorius Patriarch jong ka Constantinople house name South Park arhupra edi. Ukan tait yakane ka kerteng kamaria kum ka kemiu jong Balei. Berhadin ha bodru ulen bau Jisu deu khon jong Balei. Hadu menta meniru don bon ke Kristan ki ba omla setiap mencempang pediang ke kene ke burom ke ba kabalang ke ai ha kamaria ka kemiu Balei. Te kan bala ngan persyang men penpuson ni pi lengba kene ke video. Nengkong nang syap kumno ila men penia per penia klat ye kene ke kerteng kamaria kemiu Jisu ni kemiu trai na kamaria ka kemiu Balei habang itip bau Jisu udeu breu bau Balei ha keju kapon ngimla satya ban penia per ni ban penia klat don bon ki ba om simla tho direct ha Bible handai kamut pat ba kim don ne bab simla tho ha Bible phinom lam satya bala tho hangno ru Trinity bakhoi handai ngingit pat ba don lai person ha Trinity bakhoi hai gizau gospel Phinom Shem Satya bau Jisu ang direct haki apostol jengu nga dayu Balei ne I am God. Handai ngitip bani nget ba udayu Balei lang baka jihika jungki. Don par kibre ke banget bagi bat skam triang ya kani jihikai bayangi la perman hok tang da kajinget marwai. We are justified by faith alone. Kan baha ka Bible pat kani contain tang da kajinget marwai ne faith alone kam don satya. Tega ji sakhi na ka Bible ka bangila man Kristian ka ne jikai pagkabalang ka khot kamaria kum ka kemiu Balei. Kabani kong Kabajan tam na ka Bible man pania seriye me ka ne burom baya kamaria la khot ka kemiu Balei ka na gospel jung Lucas elnong man kong khot ka sa phulai ha ka ba Elizabeth ba khoi ka ong. Hato ngade ka bakat ka kemiu trai ni Kyrios kan wan ban jingo nga. Hot kane kantin utrai ni Kyrios hak tin Greek ne hak Bible hiru barakawai kadon bon jingmut habakot utrai yano hak Bible kala bandai yau breu kumukan rat jong syakri ne yau tengah ne yau trai kebri sawan ne yaki Balei tau ne yau Balei ne kala bandai ka kerting bakho jong Balei hi kum Yahweh bad Elohim. Henry habakot try yau try Jisu pan. Paulus bakot upan sisa pagataw yau Jisu kum Balei. Paulus bakot yak siti berengkong jong cai Kristan Korin. Kalnong ba pra kor ba san haduhan reu ukren ya arjing mut jong kan ikan try ne kenrat ne Kyrios hak tin Greek. Har kor ba san ukren pang kajing mut jong kan ikan Kyrios yaki Balei tau ne yaki breu. Madah ba hendreu pat ya jing thau jing mut jong kan kantin yau try Jisu ubadeu Balei. Paulus bakho yuang walda don ki Balei basu ai nam hasun beneng mara khandau ki bakum ki ne ki Balei bagian rat ki jille klempep hang ne ka thau shai ya ki Balei thau ne ya ki breu ha de khot ban reu pat wang yangi don tang weu Balei ukpa na baki ek barok ki wan banak banta jong ngi im baru weu kan rat ni Kyrios utrai Jisu Kris da bala thau yaki eke baro bada ngi im hang ni yau Jisu la khot uwei ukan rat baru dei unong thau yaki eke baro ka kitab Deuteronomy hendreu sau kong to sa skor ko Israel utrai udai Balei jongi tang uwei utrai compare lang yaki ne jing tho na siti Paulus sa Kristan Korinth bad na ka kitab Deuteronomy ni Shemba tang uwei utrai ka thau yau Jisu kum Balei nang ta susu o Jisu dei unong tau yaki baro
kitab Genesis kalnong benengkong khot benengkong gong bat badai tang ublei batau eki baro nakaning ila benkut bahaba kajutang bathamai ka khot try ni curious yau jisu kathau yau jisu hak jinglong blei jungu nakaniru ni sotho bak Elizabeth bakhoi kathau ban khot ya ka Maria ka kme ublei haba khot ya ka Maria ka kme utrai ban panisha shu ek jingmut jongka Elizabeth bakhoi ban khot ya ka Maria ka kme ublei ngin pai sani shu nang jutang barim kabar haba ka Elizabeth kaperta dak jingkemen hatung ade ka bakat ka kme utrai kan wan jingo enga kapan kan mau ingi ya ka jo jing perta jos David men bai ka senduk utrai ni Ark of the Lord ni Ark of the Covenant la wanra Jerusalem u David uang kumno ken ka senduk utrai kala ban wan shanga nang ta la thoru bo Yonis bakhoi u kan ji da ka jingkemen ha kan ne ka jing khoble jung ka Maria kumbaus David ru usha da ka jingkemen ha kaman ka senduk utrai nang ta shu ka Maria ka sa kumba lai benai baka Elizabeth bakhoi kumba ka senduk utrai ka sa lai benai ha ka yen jong Obed Edom tege jingkeli hane kalong hato ka senduk jutang ha ka jutang barim kade ka senduk jong breu ni jong blei kade ka jong blei ka Maria ka kmeu Jisu kade ka senduk jutang ka bathamai kumba ha ka senduk jutang ka barim la bo yo mana kispo hukum baru ding do jong aron kum taru hagpo jika mara the sati la steng la pun yau Jisu bade pu baim kak tin ublei badu Jisu lengdo rangba kumu aron bade lengdo kabalai haba kabalang ka khot ya ka Maria kum ka kme ublei kamut pat ban ong ba ka Maria ka de ka kme jung ka Trinity bakhoi ukpa badu musim bakhoi na Lord jung khon kam de satya kumta ka kon nem ba jung ka balang ka paragraph ba saus pa khandai posan kong hari sisa uta ubakapun kumu breu daga bor yung musim bakhoi badai sisa ukon jong ka katkum kado udai ukon jong kupa bam jukut person baar jong ka Trinity bakhoi namar kata kabalang kapla baka Maria ka sisa kme ublei Theotokos haba ka Maria ka kha ya ukon jong ka kamshimla kha satya ya ka jinglong ne ki jinglong hande ka kha ya uwei u person blei nangta nagabong kumta hatong ilaban ong maka Maria ru kalong na bam jukut shabam jukut na eternal kumalong ukon jong ka Jisu wari person ba ar jong Trinity bakhoi bar ka bam jukut ngimlaban ong kumta wala da ka Maria kadai makana ka kme jong person ba ar jong Trinity bakhoi ru kane ka jisto bakla kadai namar bangim so tho satya kamun ayu banlong ka kme habang ong maka Maria kadai ka kme ublei kabalang kamsem ong satya bakade katendrai ne source jong jinglong blei jong kilai person ne jong person baar Jisu kata kamdai satya haba kame kade ka kame jong ikon ngimut satya ban ong pat bakade katendrai ne source jong kamensem jong i ude blei bala thau ya kamensem jong i baru ngla par ban ong no maka kame kade ka kame tang jong kamet jong ikon jong ka kata ru kamdai satya namar baka kame ka khai o breu bodon lang met ban mensem te wala da Maria kam shemla ai satya yo Jisu ek jinglong blei ne ek mensem jinglong breu jung u kabadai nabam jukut shibam jukut kadai pat hi ka kame jung u naba kam shemla kha tang ek met ne ka mensem ne ki jinglong jung u ka kha yo person badai hakajo kapor u breu baru blei En Yesus Kristus dalam nama Amin.